Kubelai pi ki perlok barok ki basngap ye kene ke channel ke jongi menta ila poi sa shakawai pat ke benta jong ke jingi pule jongi na kene ki kot lanong jong kene ke kuatar pat mentang idon ye ke lanong ke baar ban ye pule menta ke tayo ye ke bala ai kerteng lapen lengo da ke jingai bat ngangai skemba kene ke jingi pule jongi menta ka sungi bat lang bagane ke tayo hi barok kawai kalalong ke basngau tenat ya pi bat yang ngiru kumju te haswa bengin le shikmat tungen pendem khandian ha ge jingduai ko belai ko kpa jingi ba beneng sa chi sen biang ni aingu emetrai ne benta ga ne ga por ba mela hangi bangin yo e ne ga lat ban syong hne mangar kat ba di pastor ban ye shimbenta ne ga ban ya pule ne ga ktien ge jome bat kumju ro ne gi kol anong gi ba ge shakri ge jome ge lapan kre ingi skematrai ba ne ga jingi shimbenta ge jongi kan nang yarap shu nong kong yangi bat ho ye ki wei ru kumju ha ga ban nang sneu thu shu ya ke jing hikai ne ga ktien ge jome dorong kat ban ni trai ne mar ni pan ga ne ka teng chi su nong pem jangi amen Amen. kalau nong kebaar ko ong lapen lengo da ka jing ai pat ka khot kan mau ka bangi ngidon hang to ko ong da ka jinge om shem lapen jot no ya ka rahab ka nuti lembat kita ki bom ko ngu haba ka lapdiang ya kita ki nong sentiat da ka jing suk pat halor jong kane ka nong rim jong kane ka khot kan mau ngin ya pule ya kane ka kot lanong ka jong hi kum no ba kane ka jingai ka ba ka rahab ka layo bat se ka wei pat ka kan hun jai ben riu ki kibian kumno ba kineru ka layo ka jingai ka bala penlengo shisha yang ki briu yo le se ki ba pule bat ki ba yo ya kane ki jingjia bat ki jingitu hana ki ban ka bible hoi ka jing shisha lajan baro hinangi ki briu shimet lane ki kan hun ben riu lane kum ka ribat ka jai ben riu ngile buon ki jing bakla haka jing em ga jongi bat haka ne ga jing le jongi ga jing bakla kata ka basngau tunat ka long ba kamde ka bakut jong ki henrei ni don buon sin ya ka lat ka baar bat ngin yo hang ne ba ki khun israel lu ka long kumju kilele ya ka bakla haka sin ka banangkong haka ba ki dei ban jam shashileng ga jordan ban yo kan ti ya ka rikanan bat hadin ka jing bakla ga jongki ngiyo ba ublai syamla syu ikiban lej hak to sin ka banangkong drai mentapat ka jingi pule jongi lang bagani ka kuatar hi barok ka wei kalong ba ka sin ka baar bat kane ka sin ka baar kalong ka ka ba joshua kum nong yalam bathamai la ne moses bathamai bangile pule ne ka tiyo ka baladep un ha ban shim khia ba ban penpoi ya ki khun israel sha kari kanan bat hakane ka tiyo kaba kham sngo tanat shishu kalong ba ngin ya pule ya kene gi artli ki jingi thu khana ki ba pau ba ha ka bible pat ka ne ga wei ka bangala ong ka ba desh pangrahab bat kum juru ya ki nong kibian kum no ba kene ki brew ki bam shamla dei hok ban yo ya ka jingai pan ban ke la yo ya ka jingai ka jong uble te ngin ya shaka sngi ka ban kong jong ga jingi pule ka ba ong ka lat ka ba ar te khandiat pastor ngakwa ban ka li phi balai ba u Joshua u hab ban pha ya kinong sentiat sa chi sen biang ani kinong le jingo ya kane gari kanan sa chi sen biang haswa baken jam shiliang jongka Takubay sibun evangelis sentem na kabentak tanyang kali. Kadaw balay ba Joshua upa ya kinong sentiat. Nengkong ngiyaleo iya ublay bulay hukum nengkong ha Moses. Banlej baru lapa di khat arngot ki nong sentiat banlej haka to kopok dang don haku kerih lau paran banlej pet ya kari kanan bani sentiat kari kanan ya kata ngila ban syam na kitab jingkhain kal nong bakhat lai kar khor be wai du lai ka bangum ni bau trial wa kran Moses sudah ong to men pha kibriu bakenya khmi sentiat ya kari kanan ya kabangan sa ai haki khun Israel ya wai ubriu na ka wei ka jat ki kpa jong ki men pha ya wei ru ba rang ba apleng jong ki Moses ulapha no yaki na kategori klau paran da ko hukum utrai kita ki briu baro ki along ki rang ba ki khun Israel ya bengi pai kane kala ikum ka rukom hi ba don kam bandai pha shwai no sentiat nang bakin suthu
ia kata kari kalong gabukum no te kumta ha ka kitab tung Joshua kalong baar in page siagane pada Joshua naka Shittim naka jaka bagi ai keteng Shittim kabalajan poi hatmir jong ka rikanan hang to Joshua upha sa arngut pada te Joshua khonunun lapa arngut kibriu jar na Shittim ban sintiat udah ong kelai jungo ya kari bat ya ka Jericho te kelai bagi la poiru ha ka yin ka wei genuti ka bakerteng ke Rahab bat kliasyong basa hangta te kane ka rukom trekam ba shuwa ba kilai chenu jaka kini banyo jing tip siapang kata jaka kalong gubukum no kham gila ban so thu ya rukom lek jongki rukom trekam jongki kata ka daw ba u Joshua lapa kita nong sintiat jar arngut to kublai shibun pastor but tarai ka ga jingmi jong kata ka jing sentiat ha ka nega sen ka ba arngio i ba ka sen ka banungkong ka jing sentiat kalong ka ba sharem kam chem la poi sha ka jing job la ne sha ka jing tmu komba kila prakhat handrai ka pat ka jingmi jong ka nega jing sentiat ka ba ar ha ba gi ne ki no sentiat kila lai kila rai ka jubab ha ka jing lai sentiat ka ba ar jong ki arngut ka khubor ka pasang tanat kalong ba anda ba kila poi ha ka to ka Jericho kila rung ha kata ying jong ka ne ka brio ka ba kerteng Rahab ka ba nuti bat kiriyo ya ka jing batai la ne ka jing yatho na Rahab hi syapang ka ka ba ki brio ka ba syong ha ka to ka snong ka ba kerkut kila syotho ba ki khoni Israel ka ka sni kin sayo lut ka jaka jong kanan bar khoi namar kiriyo snyo kumno bo bleu la le ya ki na do ka poi ba ki mi nari Egypt kata kadai ka jingmi jong ka jinglek ka jongki baklawan ra eta khubor ka bakmen wala kila hab ya leng ba sibon ki jing hasua bakin yo kata khubor kublai shibun pastor ngangai ba kalalong ka jing aimen sem yo Joshua bat yo kan hun hi barok ka wei mo hadien baklawan ra ya ka jubab ka ba ajing kermen ba hakane ka sen kin kidai hi ban job ban yo ban lai rung syakari kanan kumbala pengkumbala kami lenti bat saka wei ka baw new nong tho jongi ukwa ban pen yadai khandiat bat kaneka jinglong jingman jong ka jing yalanti jong ki khon Israel bat uta udai Petros nio i ha kene ki khot hau Yohanes lebo jingkan ma ko nong ka bakhat phra bat Yohanes ko nong ka bar phwe nio i ba Petros ro ulen yo Jesus Christ hado laisen ulen yo Jesus Christ bat penban u Jesus Christ ha ka jing bha ka jong u shamla kentai sendon ya u Petros penban ula ai hu ya ka jingma bat ka jingai bat kum jurung ya kini ki khun Israel kilale ya ka ka bakala hagasen ka banungkong hanrei hagane pat ka sen ka ba ar ngiyo iba ublai shamla nyeu lane shamla theu ya kita ki jing bakala ki jongki ki bakilale hanrei ula ailat ya ki sachi sen biang ka balong kalat ka ba ar kumbala ai karteng ya kane ka sngi tingi iu Petros ro kumju hagaju kurukom ula rem chisen gasngi ola se hagajing len ga jong u Jesus Christ handrai hagajing kala ka bamut ka jong u ula long par u breu jong u blai hagisngi bekam hadien bat ngangai scam ga juro yangi mo kumba ola ong na do ka basdang ngi baro nangi kum ki breu shimet la ne kum ka kanhon la ne kum ka ribai ka jai ben riru yo la se ngi le shipun gi jing bakla hagajing yalan ti jong ikum ki breu hagajing dai para breu la ne hagajing dai bar blai ro kumju tang ba ladangi pat ngin kloi ban pai shaka jingkala ka bamut nagete ki jing bakala ki bengala le ngai scam kham tam ha ka jing de jongi bat ublai unjen dala pediang biang yangi sachi sen ban long ki jong u kumbau la pediang yu Petros bat kumbau la pediang ro yaki khon Israel bat kata ka dei ka lat ka ba ar ha ka jing shisha bon sen dei tang ar sen rei bon sen ublai u ailat yaki breu tong ngai scam nila kam ya shai ha jing ya debat kata ka lat ka ba ar mo kumno ba ublei ailat yaki breu nadu ki por ya manchwa hadu kene ki snir kumju mentangin ya poi shi jing pole jongi ya ka sngi ka ba ar ka ba ong ka jinglong ba ha ha ki jaka bam khami nanti ka jing ai karteng ya kene ka sngi ka la shai la pa ka ai ka ba ngin ya pole ha kene ka por ka ko ban pole ya kene ki ar dali ki khot ya ka bangila ban shem na ka shithi upol shi ki hebrew ka nong ka ba khat wei ka khot ka ba lai phwei bat kumjuru
Kashiti ke jong Jacob kelenong kaba ar ke khot kaba ar posan ngan pulih shwa ke Hebrew ko ong da ke jinget amsham le penjatno ya karahap kanuti lembat kita ki bomko angu haba kala pediang ya kita ki nong sentiat da ke jingsuk pat kum juru no Jacob ko ong kum juru de amsham le penkesan da ki jingle ya karahap kanuti menba kala pediang sengobha ya kita ki nong lam ketin bat bakala pha no yaki naka weipat kalenti kai ka jing sngau thu ka jongi pasor ya ka jinglong jong karahap naki neki art ligid khot ki banging ye pule Kemudian sengau ba kajing long ba ha ka jaka ka bangim kmilinti ha kajing perkhat hijong Joshua shimla perkhat bandon mano ki beri ba ha kata ka snong Jericho ban kalong ka pasok pala ban perkhat bahap den jong kata keri ani kata kasnong bukum kata don hi ki breu ki besepting bar ki bai jeu blai kum karahap ha bakali asngau ya ka ai ka bau blai le na kam tak khun Israel ha ka po baki mi na Egypt banyak lenti kum no bol penrengat ya duriau basau bak wilayah nya pedeng bak bukum no kila penjot ya tu kisim jong ki amor ya usihon bayu ok Kidai ki sim ki bakrabor hadu kata-kata. Hendai ki kun Israel kila job ya ki bar khoi. Te kane ke penpau ya ka jinget jong kane ke breu. Ba ka jing it jong kaya utau blai jong ki Israel. Na marka kwa bandon benta bar ki breu jong blai. Kata ka jing long jong ka ba shimla khmil ti da manu ru bandon kum kata ka jai breu kata ka jaka. Penban da kata ka jing long jong ka kalawan ra ru ka jing im nagamenta kayin ka sem jongka ba nagamenta jongka hi tengi i hang to ba ublei ukhain kor ba yang kata ka jing shlur ka ba karahap ka dan mo ublei ukhain kor kata bat u pediang sneu ba ya ka e ka ba karahap ka kala thrang bat kala kwa bat kumno upundon kam ya ka ba kala ban pen im ya ka hi nang kong bat ka jing ka sem ka jongka ro ya kani pila ban pule na ka kitab jong Joshua kalnong baar Nadu kalau khot benengkong ter pin hang tu ya kajing sngau jongka ya kajing pediang jongka yu blai kalau enggak ega bersau tenat bah ka jaka ka bampoi perkhat don ki beri ka bukum kita ro tau ko blai sibun pasor satang ka we kajing kali kajing dai bat ka to ka sngi ka ba ar jong kajing pule ka jong bat kata kalong gumne kumno kani ka khana ka hikayangi shapang kajing thrang u blai bangi dai ban don kajing dai bat o kau mengitip hi ba ublai utrang ya wei pa wei ubreu ba unyo e kajing im om tang hne pertai hnrai kham tam ba kinyo e kajing im bam jukut ni kan ma we kajing kren ka jong ublai ho Abraham o men long kajing kerku gi breu baro bai kataru lapan pauru Jesus Christ ka bo we kren bar uni kedema suang na ba ublai la i kata ka pertai ka bul aitino e lo khon ba khamar wei Kane ka pen i ba ublay si siyaw itlot ikibreu baro. Baru trang ya uway pu uway ubreu punyo e kajing penim. Hoy kwa baka way ko mansim kan John no. Wali ginong Jericho kwa. Lada ki kloy ban kelaga bomot ban pediang kuma pediang karahap. Kumle si bon pastor. Bat ngiyo i ba kini ki kinong Jericho haga jaka bakin wan sya ka jingala ka bomot kumba ka rahap kalale ban itu ban pediang ya ka bor ka jong ublay kum ta ublay ba im bat bala ban le iki kam ki pen ban ha ka jing long breu ka jong ki thmu ban yele persha ya la se ya ki khon Israel bat kata ka long ka jing bakla na ka liang ka jong ki te ngin ya yai no sha ka to ka sngi ka balai ka ong ka jing te lok ka ba thamai ka jing te lok ka ba thamai kwa ban pule hang ne artli laitli ki to ki khot na ka kitab Exodus. Kada khot ka banang kong kong lanong ka bakat ar khot bakat lai kong kata ka snam te kan salong kadak ya pi haki ying haki ba pidon bat habang ayo i kata ka snam nan yai palat ya pi bat kata ka jing penyap kan nom long ya ka ban penjot ya pi habang sho yap ya kari Egypt bat kum juru lanong ka bakat ar hi kada khot ka ba ar pho ar bat ka ba ar pho lai bat do shimru shisong u hisab bat haba pila we yo haga snam bat haga pleng ka ba haga pleng
tu kalan ya ka khali jingkang bat ya ke baro arleng ki shaukat daga daga snam te mano ru na phi wat mi shabar ka jingkang la ka jong ka ying hadu man step na ba utrai un sa yai lengba ya ka ban shoyap ya ki Egypt te habau yo ya ka daga snam ha khali ka jingkang bat ha baro arleng ki shaukat utrai un yai palat ya ka daga jingkang bat unam sha ya uta unong panjat ban wan hapo ka ying jong phi ya ka ban panjat te pastor kwa ban kali ka ai ka jing ya day ka banging yo ha padang kine ki ar lai tali ki khot ki bangila pule ki ba uneu nong tho wan ra rangkat bat ka jingjia ka ba de shapang bat karahap ta ka poi khul Israel ka mo puli mentan na ka kitab Exodus kalong bakat ar ka bayadai sipang ka jing penjat ka jong ublay ya ki briu ha ka to ka por hari Egypt ya ki khunung kong bat tang ka to ka yeng kanu ka yeng ka badon ni ka snam ka bata jong ulang pro ka jing laj te hang ta om don ka jing yap bat kum taru ladang ipet na ka kitab Joshua kal nong baar ka khot bakhat pra hakmi ondang in wan seng negeri pante ya uni usai saw na kata ka jing khang yet na ka ba phala pen her yangi kata ka ka dak sa way pat kini kidong ka jing Israel ha kini ki art li ki jing jia ba ublay sisya udon ya kata ka jing terang ba ka jing it ya way po way ubriu hanray ukwapat ba kita kibri kendala AA kini ban peni ba kadak yung kata jing ko jong ki ban syukran baik da ka basyai ba ka jing AA jong ka jing it kamdon ya ka no ka kendon hanray ka jing AA jong ka jing penim kadon ba ka kendon dan ka jing ong da katin English loving grace is unconditional but saving grace is conditional te kum taru ublay ya barakhat hanray kat ban penim ya ki kare bandon ru bar ki kendon ki bagade ban but bar karhap kala ya kata kumbalik ki kun Israel haga po jog nyam jog jinglak kumle shibun pasor ngangai kata ka jing batai kalong ga basai ba ki breru ki ha ban shimbenta nadu kita hi ki por haga por jong ki kun Israel haba ki shwa bagen mi nari Egypt bat kum juru haga ni ka por karahap ka don ka benta ka baka kan le bat ka ai ka jing hikai ka bangi ngila ban yo pat hari ni ki sngi lengba ki ni ki ar ki jingjia ki balajia ha ka ni ka testament ka barim kat kum kini ki jingjia ki balajia ha kini testament bare ngiyo i ya ka jing simbenta ko mo piong na kalian jong ki briur ka jing simbenta jong ki kadai tang man syuko ngu ya kita ki ban scam ya ke kular jong ka jing te jutang la ni ka jing te kular ban scam ru ka jing maham bakim dai ban mi syabar hadin berkata yau ta uksai saw ba hadin berkata yau ta ya kata ka senam ki syaukat jingkang bar kidai ban bat scam ya kata ka jing te jutang la jing te kular bakim dai ban mi syabar kata kamu sisin bangla don hau Jesus Christ sisin bangla priang ya jing sisya tin jong blai ngim dai ban mi syabar jong ka jinget jong yo bayangi ru or sya peniap kata ka jing mut ba sisya jong ka jing kongu ba ka jing le pakai jing bat scam ya kata jing maham banom ya lek persyak ya ka bagi le akut to ko bele shibun pasor ngangai ba ka jing batai kalong ka basai bat ngiru hangi hikum ki bangai ka ketien ka jong ublai ka don shibun ki jing kular ka don shibun ki jing maham bat kalong ka ai ka ba ngiru kum ki bangai hakani ka ketien ka jong ublai ngidai ban bat scam ya ki ladangin penkala ladangin pentam ladangin penduna ya kita ki jingkular ya kita ki jingmaham ki ba blay ula dep ai hangi lam ba kten ka chong u ka jing thop khoi ka bible te yo le se kan wan ka jingjia ka bas ngeusi ka jingjia ka bas ngeusi ka banam pen kemen ya ka jingim ka jonga ka bat ka jong phe yo le se ka jing ngeusi ka ba la ban long shadu ki bam jukut kat hadu mengila ban du no ya kata ka jingai bat ya kata ka jingim ka bom jukut ka bau jisu lokolar ha kita ki bangai bat ki bokok ngoyo to mentang ila poi syuka sngi ka basau jong ka jingi pule ka jongi bat ka kerteng jong ka ni ka sngi ka ong ki jingnyo kor baya persya lan ni ki jingnyo kor ki baya per ya ka ni ka sngi barok ka wela pension nong rim na ka kitab ka jong Joshua ka nong ka bakhandai ka khot ka banungkong hadu ka ba ar pheu nginom ya pule ni khot amar ki long ka bajrong hendrenga kwa ban keli kelum nai pastor ka ai ka jing Yesrim bat ka ai ka jing ya per
hapadang kini ki artli ki jinge tu khana kajong Rahab bat kajong kini kinong Gibeon. Habangi pa ia kini ki art lig jintu kana. Hakajnya day bat karahap bat kinong Gibeon. Baro ar ki pediang ya gabor jong blay ki Israel. Karahap kapediang ba kajing job jong ki Israel kamde kaju da gabor briu. Hanrei kasau tu ba kajing job jong ki Israel kadai tang da gabor jong blay. Kinong Gibeon ru ki pediang kum tai. Ki pla kum tai ngalios nyau. Ya ka ai ka ba blay rale na kum ta jong pi. Ha ba pimi ni Egypt sakanan. Hanya anti jong pi. Bat baro ar kini kim yang menyelak Persia anda ki kloy ban pendam. Bat kala kloy ru ban pediang ya kajing temu ke jong blay. Ba blay unsa ai ya kategori kanan ha ki kun Israel. Kim yang menyelak Persia. Kini baro ar ki ai Sri ma kata ka benta. Ki pediang ya ka bo jong blay. Ki pediang ya kajing temu jong blay ba blay unsa ai ki kun Israel ya kategori. Kajing fair pada gade tangani. Karahap kapediang da kajing long ka basngur mensim. Kam kanu kajing buit to, kajing buit sneu. Ho chisha kala panon kam da kilat ki bam idei. Ai no kanuksa. Kala puri gitu ki briu, ki buan sentiat. Henre kajuk ka por pa ka thok ka syukur ya usim. Abu pa. Kala ya ka ai ka bam idei ban le Indonesia. Henre ta kajing smur mensim na marka kwa ban IT ya ni ka ri. Ha ki briu ki jong blay. Kinong Gibeon pada kiperan kam da kabut senti kabaya Persia bat kata ka bagi de benle hakajing syak la de bancuan surrender baik kembali ka Rahab ban ong baik ngipriang ya phi bang ngipriang subha ngi kloy ban IT kajing im jongi bangin long si bentan na kajai ban riu jong phi hendai kini kinong Gibeon kiperan kam da kabut to da kabai da kajing but sian ti jongki kata ka de kajing affair pedeng kini ki ar kajing tu kana Haplang Rahab bagi nong Gibeon. Hoi wala kajing le jong kinong Gibeon penban kawan ra. Ya kajing bahadin na kamenta jong kihi. Henrei kini kajing le pada kimlong kibar sing tenat ha ka history jong ka Bible. To khablai sibon pastor. Hoi kala ban long kumta kumba philong ba kajing le sian jong ki henrei ki don ki khot Bible ki ba kren chphang kajing long sian. Teng habangi kren chphang kajing long ba sian bun sian ngi ngeu ba kata ka jing sian kalong kum ka ai ka balong ka bamdai hanrai ha ka jing shisha ka ktin ka jong blai langin pule ha ki proverb ko nong ka banang kong khot ka basaw ka ong ba kan ai ka jing sian hau ba shida bat hau samla ka jing tip ka jing prakhat nang ta ka proverb ko nong ba phrar khot ka basan ka ong ko phi ka ba bi tus ngeu thu ya ka jing sian ka bamut haladangin sngap ya kini ki kintin sian hang ni kim dai ki kantien ki ba let's say ki balong negative mo kim long ki ba pensneu ndrai ki ban yarap ya ubriu ba on long ubastat haga jing shisha te kini kinong Gibeon ro wala da ki la le kumta ki klem shem la phala la ne kim shem la surrender kum ba philaong hakmat jong kinong Israel penban kane ka jing le ka jong ki ka wan ra ka jing kar khung ya ki kum ba philaong bat sakawai ru ka ba uni unong tho igani ki kolonong ukwa ingi ban sneu thu kalong ba ka jutang hi chisien balaya kut bon sien kalong ka ai ka ba ngimla chu ban pen khen la da kalong ka jutang ha padeng ublai bat ki briu la ne ka jutang wat ha padeng para briu kum tang yo i ha ka por jong kini kinong Gibeon bat ki khon Israel ha ba ki la kut la yakut ya ka jutang ba kinam penyap la ne ba kinam penshitam mi kinong Gibeon kum ta ki haban bat ya kata ka jingkolar ka ba ki kila kular hakmat jong ublai sakawai kama kwa ban ong hang ne ka jingya dei bat u Joshua bat ki khon Israel kalong ga ai bas ngeu si balai ba kini ki briu kinong Gibeon ha jing sha kila dei ban yap kat kum ka jing pha ka jong ublai pan penyap baro ikitu kinong kanan yaki kat tu ka neteli kitu ki shnong ki ba don lang bat kani ka Gibeon handrai ha ba kini ki Gibeon kila de ble syukor ki u Joshua u klem let show ublai lane kan hon Israel ka klem let show ublai ban wat na ublai hato ka long ka badai ka ne ka jingle jong kinong Gibeon la ne ka long ka bamdai kumta ha ka jing bom wat ka jong ki ya ublai kala penlong ya ki ban shu pediang ya kinong Gibeon kumta
kakala kajingmi kalong ba kini kinong kibian kilayo ban yashong ban yasa rengkat bat kini ki khun Israel hakajing sya kata kamde gajing temu gajong bleh kasen ka banengkong namaru kwa ba hi ban penduk pendam no cisendon ya kini kinong kanan barok namar usyep ting yo ba kini kinong kanan kila ban penshoy lan kila ban hikai ki ai pat ki basniu sacisen biang ki khun Israel hadin bakila wan negeri Egypt tingi i hang ne gajing bakala khandiat Handrai hakaneru ngangai kumba ublai hi ulang ublai jong kajingai ublai jong kajingai lat ikasin ka baar nde tang kasin ka baar handrai bonsin kumta ulam map hi hangneru yo Joshua ban igikon Israel baro te mentapat ngin lech tu kasngi ka ba san kasngi ka ba khadu ka ba ong kajingai ka ba penlengo ya ka bangila ban shem hau Joshua klanong ka ba khandai khot ka ba arphewei hadu ka ba arpheu nhiều kumbang loong hi ba kinong gibian kila day ban yap rengkat bat kibabun kita kinong kanan handrai hagajing sngew shepting jongki bakim kwa ban mat kata gajing yap kata gajing pensitam gajong belai lang bagi khun Israel kilawan ban penyesuk yala day bat hakata gajing le gajong ya iba kila yo ya ka jingpen im bat ka bakham sngo tonat shushu hagane ka sngi jingi pule ka jingai ek ba pelengok kalong ba kine ki briu ki badai kinong kanan kinong mane blai thau kinong mane ya ki blai ki ba bunjai kila yo pan ban long ki briu ki ba ya trailem haga ying ka jong blai haga bandung kong kine ki khun Israel rengkat bar Joshua kila mut ban pentre ya ki harengkat bar upai ba handrai kham hadien pat Joshua le ibit ban pentre yaki kum kinong thoding bat kinong pendap yaki kiwa ha kaying gajong blai te kalong bas ngau tanat ha ka por ba ngimpoi perkhat ki briu ke bladai ban yo ya kataka jing yap kat kum ka jing le gajong ki pop ki jong ki kalong ki ba kraw kum balong hi ka jong ki te ki wei kinong kanan kila de ban yo ya ka jing yap ka jing bishar ka jong blai handrai ngi i hang ne ba haba kila kala ka bamut haba kila tip ban itu yo blai ba blai jong ki Israel ulong blai ba im ban haba kila phalai la de ba kim long ai hakmat jong ki khun Israel hakmat blai jong ki Israel kumta blai ru ula ailat bat la sha sngo bha yaki ya kaban ya don rengkat bat ki khun Israel da ka bakin ya yo sendon ya kane galat ban ya trai hadu ka kam ka jong blai ban penbit penbiang ya jinon kam ha ka ying ka jong blai te yangiru kalong ka jing sneng ka jing tu ha ne ki sngi hagene ki por mangi ki breu ki basong basa asla jone ki perthai ki ba bon he nangi ngim don hok haga jing shisha ban yo e ka jing map ka jing panim pat ka jing ka jong Jesus Christ haga jing ka jong i penban ublei shamla theo ya ki ne ki jing duna ki jing bakla bat ki pop ki jong i penban ulang ublei badap ka jing yang i ki breu tang ladangin shu phla bat ban itu ya ublei kum unong panim jong i kata kala biang haka shithi ka banengkong ka jong Yohanes klanong ka ba nengkong ka khot ka ba khandai ong lada ngi phla ya ki pop jongi ulong ba yai ne ban ba hok ban map no ya ki pop jongi ban pen khu yangi na ka bam hok baro angai ba ka ne ka jingle ka jong ki nong ki bian ru ka la hab ha ka ne ka ju ka benta ba ki itu ila de ba kim long hakamat ublay jong ki Israel bat hakata ka jing aitino ka jong ki sho ublay jong ki Israel kumta gela yo ka jing pan im kat hadu bakinde yo ban shim bantalang hakakam ka jong ublay haka ying ka jong ublay kanu ka long ka basngaw tanat te kanni ka dai ka jing ipule ka jongi menta ka tayaw bat shushu sakhandiat hang ne ban pankut ya ka ne ka jing long jong kinong gibian ngitip hai ka jing thu khana kadon hakapor ba usim Nebukadnesar wanra ya ki khun Israel na Jerusalem sha Babylon bat hadin new pasnem bakilawan pai pat na Babylon sha Jerusalem kini kinong gibian sa chisin ki wan ban ya rap hakaban ya te biang sa chisin ki kenro jong ka Jerusalem ya ka nong ba Jerusalem bat ya ka ying ka jong ublay ru kumju tengiyo i ba kini kinong gibian kilong gibriu ki bayayne hakata ka jing long hok ka jong ki umdai tang hakato ka por bakin light ya ka jing panim hendrewat hadin bun spa snem hadin hadin ba ki khun Israel kilawan pai wat na Babylon ru
kini kinong gibian kidang yaisa ngin lap ikata la dangin pulai hau na hemaya kalonong ka nyeu ka khot ka bar phosan te kane kalong ka jingi pulai jongi menta ka tayo ka basngau tanat ka bakren chipang ka baong lapen lango daka jingai ka jinglong ka jingim jong garahap kombala batay na du mane di pastor ngim khami lanti ba ka jingba kan wan hakato ka ying ka sem ka jongka haka jingim ka jongka penwan kalayo ya ka jingai bat kum juru kinong kibian kidai kinong mane blai thau rangkat bat kito kiwai pat kila dai ban sya bishar ban sya penjot no hoblai ban ublai ha ka jing it ke jong u ban ha ka jing itu ke jong ki nong kibian ya u ula pediang ya ki bat ban ai ha ki ya ka jing penim te ngi kalong kanuksa bat ka jing hikai ka babha ba ublai ula ban penim yangi ha ga no ko por tang ladahi ngi ngin supai khamat syu ha ka jing im ke jong i tetang gini ke jing pule na ka menta ka tayau ublen kor khoyangi par haduk bengene sempat ha katayo ka banwan tong kerpat di pastor ha ka por wis ngabhaban ai ka jing duai penwai ki wara khmat jome try blay de jing sngo jeme na ka bentar ni tu khana ki mana syam ha ka tin ka jome ki palango si shai ki bre ki babon sipang jing is pun ka jome bai ki bre ki badai banyap ki badai banjot ban menang ri pen em ya ki kane ka long kum ka nuksa ka phalang sipang ka jing it bisi sya ka jome om tang man sipun im ha ka por rai khamtam man ai ru ka jing im bam jukut na kam ta jongi i wai pi wai walang ilong ke batlot ilong ke beduna ban melale spon yang iru kuma melak spon gitu ki beri sngi ki por man shua bangi ngai scam bagan ka jing it jome ka mar pen pau ha ka tin jome kan long do long sna mangiru pengin pediang ya ka da jing long sngur ba ka jing it bisi sya ya ka ta ka jing lek spun ke jome bangiru inya ine ha ka jing te kular ke jongi bat meu blai da ka jing baptis ba da ka basumar ki kum jome kar khu yangi baro ru kum ju pangila chi sya banyo ji bobam ju kat rengkat bat meu blai ini barong ibu tibing ipana teng Jesu pato ai bi ba jong blai da bom ju kat ka jing ai jong Jesus Christ will try lem ba ka jing slok ba thang mun sim khoi kini lai ho wei blai ron kat bi ru kho jo kibab khamil ti jing wan arsian jong Jesus Christ na ru menta si bam ju ru amen